Kani kediga bati CTV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Kajingwan jong ka klam jingpang coronavirus ha ka perthai borok koi kumju ro ha ka ne ka jila Meghalaya kalawan ra e ka jingdo nong ka bakraw shi ka dai e ya ki pai ba la da phai sha ka liang ka yo ka kon ka kamai ka ji ka trei ka khta haba phai dien sha ki lai banai bala dep ka ta na do ba ka sarkar ka la panjari da ka jingkhang khrdep ha ka ri borok koi na do ubnai leber ter ha do ubnai jili o mentau snem arjar arpho la lapru baka kam jengok kai perthai ha kejela kala syakta bah kad hadu bakala penlong ya katnat jengok kai perthai ban mat ya kejingdo nong ka bakraw ha kanan palok ka bangi jutip kum ka wards lake ka don hado no jong ka sorshilong bat kolong ru ka wei ne ki jaka jengok kai perthai ka bajukring ba ya ki nongwan jengok kai perthai ki bawan na bar kejela bat ya ki nong yai kai pengat napok kejela lalap ba menta ka ne ka jaka kala thali kreng na ka daw ka jingbom pat aila jong ka sarkar jela ban ple biang ya ki jaka jengok kai perthai ki badon ha ki saudong saukun jong ka jela Hagabai day bat kani tong ini sengap mentai ke jingkran jong uba Hubert Maukling ubalang uway na ginong tray uba jupet bat kami ya kani ke jaka jong akai pertai kabala rim tam hagajela. Ka lockdown te kalong kumni nadu Monday to Friday kibrio long kipoy druspa newspa. Ki Saturday Sunday kibrio khambon long ki jingyok den Saturday Sunday ka khambon. So ka lockdown. Bani compare ki Monday to hadu Friday Saturday Sunday di beri berkhambun ni kami nong hari Saturday Sunday. Yaki kelong asnam sipo ngi sim sandingka. Yaki adal na jorong pat sim sipo tingka ki visually handicap people pat sim sandingka. Yaki kamera ngi sim arpo, yaki video kamera ngi sim arspa. Ki beri babon ti ki beri na bari so lockdown bon tak tourist. Ni roy bhai kani because kani jaka menta ki tourist ki bon bhai ki wan ki beri na bar silong. Ki bon pala. Ni dah kain kum average ba kidan kisni per summer kami ondong per winter pat kami duna tengi dah kain kum average pat coding yo 100,000 around 16,000 yo sa bagi ondong ni tang sisni balong kum kasan 100,000 di kadung keladu nong ba tu lingo kata kan because per kelas dang spread kini coronavirus di government kilas restrict gibri wan ring i gibri dang wan hi andai pat ngiladon ki watchman sini Cukdal sungi ilabu iki kimsha bendrung pat tulop te ka sarkar ka pendiam itu tulop tingi ki long ki MR ki master role hang ne tulop yo ki pendiam sarkar ya kani ngibat lai department hang ne kum ki maintenance kini ki lawn ki ding ki pe forest department kum ki boating ki pe tourist department ani ki dokha sini ki non plot ki pe fisheries department te kum ngibat lai department sini